kỳ lùng kỳ thầm la way jing suk jing kaman hang nu ngan she mu hang ni ha thai shong ba jing e harukam kiwan hanga manu banya thuk khana amanu ban phasiao yanga ha ki ten dong skor jonga ha ba kum ni ko ja ha jing im jonga ya nga phi shu i marwe